wacam sem ong jing uji sutra yang hading phona syakhe bacha ban sius pa ka man sem jonga om don balabano ka jing uji sutra om don syu balabano bat uyonis ula pensisha bat haga gospel jong ulai ka lanong ga khot na ka bakhan riu ka ktin ublai ga ong ublai lei kata-kata ya ka perthei tat ula ai tino yo khon bala khamar wei bau ai weru banget hau onom jotsu handai unyo kajing imbom cukut kajing jong blai kamna supan ong kat nu pan theu kiser handai kajing jong ipat kamang kawa ban keli kumno kabalang lodi kaya bu angel jong kabalang lodi kaya ong nagal nong kabalai ka khot ka bakhatsan ngai thu kenya kajing le jong pha long ka ba kriat ruem shit ruem ngada kawa dik ba phanlong ka ba shit lani ka ba kriat kumta lada phamlong ka ba sai kriat ruem shit ruem ngan sak preno ya pha na ka situ jong ha om angal jong ka balang lo dik kapop ka ba manbun kajing ka ba bun ngilaman kriat kata dari siya habang apai hagad iya de jongi ya ki ki jong kapatay ngishit hado siya papalat ngishit hado siya papalat bat ngiya pero ngihun nagabanta ki jong kapatay handai hagad iya de bat ulay kanu ibang ilong kumbalong Stefan teman Sam Stefan kipra bangai akan ke namar kata nan bu hagan ke polang bagan ke jurwai pan ai mesti membreng jongi bangidang ya shit hagan syakriyo blai lang bagan jurwai ki baro jong ke jing jongi hagan tendon burom jong blai hamtam hagan syakri jongi namar ke jing syakri jongi ka dei ka wei ka ba pela yang i bangi de ban ban penjan bangi de ban yo blai hagan jing jongi kumbaong norway semsim ngai ka yeng jomi ba syong ka burom play jing kemen hayeng mani palat jing sia ba te norway gani ka banta gani ka lambar ka bandri pamriu kumbaong jing uji sutra yang hading panasir ke barsa man sius ba ka man sim jing ha umdon bala Asa
Jing yi jong nu bom na ba nong jing yi jong bom ba nong jing yi jong jing sutra nga om don la ban Plan kerku ni rap na kabanta jong kani ka jirwai kalong ro ka jing rap si banta na kabanta jonga ba jong kilang baro kiba pet yang ni video bar ngai kai mesem ya firu plan kerku ni rap lamba kani ka por na kabanta ka burong ki ai ka bangi ngil lang ba ka kajing pendon burong kabanta ka kerten jo amen